iman ka jingyo une Rodrigo ya kane kapalan dia archal pusau kam dade ka ba isong kia apat kam dat yahap satyaru kumba kinong kersan football nak leng perthai kikwa te kumta kane kala pelong ya ki babun ki riu e football nak leng ka perthai ba kinbu ya udak jengkali ubahe ba halor kane te halo perlok ngapnya supaya yang ipi iwe ki baju skol tanat ban pet ya ki video hakane ka channel nang kapor shagapor ang nei pen sngo pa ka ki don ban ong kinong panyat ya klub Real Madrid ki ong ba kane ka dei ka snam ka banang kong ba ka UFA kan ya kunya ka Ballon d'Or bat deiru hagane ba ka drama kalas dang Susu kila ong ka Real Madrid kalapan kre ban lek Paris naga benta ka jing pen bana Ballon d'Or jongki rei da ka ba kmi lentiru ba kinong ile ka jongki kin yo bat kin sin shar ya kane ka khusnam kat kom ki kubor paro kinong shajin ban lek Paris na benta ka Real Madrid kata dei Vinicius Junior rengkat bat ki bahayeng Hasem Jong-u bat ki perlok Jong-u Carlo Ancelotti Florentino Perez pat san phongot ki wei pat kinong mikmat jong ka club kila pen kre ban le jagate ka jing sam ya ka khusnam Ballon d'Or ka bam taus nam arajar ar pusau Henry nang tapan de ka Manchester kala pen tiep no ya ki bala ya thu ro ya ki ba Rodri unlong unong job ya ka te ka Ballon d'Or bat de ro ka Manchester City kepala pen tiep sha Real Madrid ba Vinicius Junior on omla banra ya ka Ballon d'Or ha ka te kasni bat de nang taru ba Real Madrid kala rai ro ban pen sange no ya ka jingle jongki Paris bora ki kenhun jongki ki telong kubol na Real Madrid ki ong lada ki kendon ai khusnam kila kantat ya Vinicius Junior kum unong job ki chu hero ki kendon ki dei ban penlong ya kar Vojal kane kapan pau shai ba ka UFA kam buram setia ya ka Real Madrid bat kane ro kan pelong ba ka Real Madrid ro kan buram setia ya kate kasni sam ya khusnam Susu kilong ka UEFA kala kwa ban penja buram palat ya Florentino Perez bat ka Real Madrid hakmat ki million ngut ka ba pen i ya ka bor jongki halor ka klub Susu urgila aiktien na ka boong hapo ka Real Madrid kingej ba ka jing don kti jong ka UEFA hagane ka Ballon d'Or ka bamta usnam kala khanglat ya Vinicius Junior banra ya ka Ballon d'Or namar kidaw kiba khampalat ya ka football na boro kisnam ki baladab kini kidai ki khubol na ka Real Madrid kublai shibun ngen sia kandu pat ha ki video ki ban sawan